Garo Water Supply at your doorstep. Kiba don kam um ha Nongpoh, phone ha kine ki number: 8794807088 bad 8787400673. Ka jingïaleh jong ki bor sorkar ban ïada tyngeh na ka jingpur jong ka jingpang coronavirus hapoh ka jylla ka khlaiñ bha ha shi lynter lynti ha ki surok bah jong ka Ri Bhoi District. Hynrei kumba la sakhi na ka por sha ka por, kiba bun ki briew ki la nang sngewthuh bad nang sngewthuh ban bud ïa ki kyndon kiba la bthah da ka sorkar. Hynrei ki dang don hi pat katto katne ki riewpaidbah kiba dang kwah ban ïaleh pyrshah. Mynta ka sngi kawei ka trok kaba la ïoh ïa ka jingbit ban supply ïa ki marbam ka la kit ruh ïa ki briew kiba kwah ban leit jingleit. Hynrei ynda haba la poi ha infiltration gate kaba don ha Byrnihat, kaba na ka liang jong ki briew ka tnat ka koit ka khiah ryngkat bad ki bor pulit, ki ap man ka por ban leh ïa ka thermal screening ha man la ki kali kiba ïaid na katei ka jaka. Na ka liang jong kitei ki bor sorkar ki la pynsangeh ïa katei ka trok bad ïa kitei ki briew pat la pynphai sha ka jaka kaba ki wan. Kane ka jingpyrshah jong ki katto katne ngut ki riewpaidbah ka ju jia na ka por sha ka por. जो है गाड़ी में जाओ। Wan na kali. Kali. Kali ka trok. Wa don balik sene, don sa shnong, ïoh bai shnong re, ïa leit phai re pija. Lai ngut. Oh, lai ngut. Don ar kali te, don ar kali bai bus te. Em, te don kiba biang ki jingthoh, jingthoh ki. Phone malik ne, phone shaw malik. Phone malik, shaw malik. Oh, malik bun ïoh permission na DC ban wan shaw ruh. Kum u chairman jong ka Ri Bhoi Tourism and Environmental Development Forum, nga kwah ban ïa share lang khyndiat kaba ïadei bad kane ka jingjia, ka jinglong jingman hapoh ka pyrthei, ha kaba une u khñiang jingpang COVID-19 ba ngi tip ba u kyrteng jong ka u dei u coronavirus, ba ngi kum ngi Khasi ngi ong ba ka dei ka khlam, ka jingpang khlam. Kane ka la mih nangtei napoh China, bad ka la ïaid hapoh ka pyrthei baroh kawei. Mynta ka la ktah bha hapoh Italy, hato ka jingktah hapoh China ka la ktah Italy, bad ki ri kiba heh ba heh hapoh ka pyrthei ka la ktah lut. Bad mynta ka la rung hapoh ka India jong ngi. Hapoh India jong ngi ruh man la ka sngi ka dang kiew, ka dang kiew, ka dang kiew, bad hapoh North East jong ngi ruh mynta ka la rung hapoh Manipur, hapoh Mizoram, kine ka jingpang ka la rung. Te na ka liang ka jong nga, kaba ïadei na ka liang ka forum hi, nga ïeng ha ka kyrteng ka Ri Bhoi Tourism, ngi don ka jingsngew kaba ngi kwah hi ban ïa contribute lang, ban ïa share lang halor kane ka bynta. Ba ngi kwah ba ki paidbah baroh khoit kiba tip ïa kane, kumba phi la ïohsngew lyngba ki jingbatai na ka liang ka sorkar, na ka liang ka health department, kaba ki la mana ïa ki paidbah nongshong shnong kumno ba dei ban leh. Ba ngi dei ban long kiba leh khuid ha ïing ha sem, ngi dei ban sait ïa ki kti ki jong ngi haba ngi wan na ki ïew ki hat ki jong ngi sha ban rung hapoh ïing, kumba ngi hap ban ïasait ïa ki kti ki jong ngi da ka sabon, bad ngi hap ban sait kumba 20 second tam ïa ngi hap ban da shoot bha. Bad haba ngi bam jingbam ruh ngi dei ban sait bha ïa ki kti ki jong ngi, lane ngi kylan da katu ka sanitizer kaba don ha ïing, lane ki bym don ha ïing ka mut ki sait da ka sabon. Kata ka dei ka jinghikai kaba la hikai ba ngin long jngai, ban ïashong jngai iwei ïa iwei, khamtam kaba dei shabar hapoh ïew hapoh hat. Ngim dei ban ïalum lang, ngim dei ban leit ki jaka kiba bun briew, ngi hap ban kiar na ki ruh kita. Bad kaba ngi hap ruh ban leh ka long ba ngi hap ban ai ka awareness ïa ki paramarjan ba ngin ïakren kham na jngai ban ong ba ngim dei ban mih surok, ngim dei ban ïakhublei kti. Ka pyrthei ka jingïakhublei kti ka la kut mynta, namar ba kane ka jingpang ruh ka rung bha na ka jingïakhublei kti, ka jingïathap met. Te mynta haba ngi ïakynduh ïa ki paralok parajor ngi hap shu ïa thumbs up na jngai beit, lane ngi shu ïaleh namaste beit na jngai beit kumto. Te ngi mut ngi ïakren ïa ki na jngai. Bad ka kamram kaba ngi dei ban leh ka long ngi hap ban shong ha ïing. Ka sorkar lyngba ka health department ka la ong ba ngi hap ban baroh khoit ki paidbah nongshong shnong, khamtam jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi, namar une u pat rung hapoh ka state ka jong ngi, ngi hap ban sdang naduh mynta ban long kiba sumar ïa lade ïa kaba ngin ïa cooperate bad ka government ba ngin shong khop ha ïing. Ka jingkhop, ka jingshongkhop ka jong ngi ha ïing kan ïarap shibun haduh katta katta namar ba un ym lah ban spread une u jingpang.